Haka Jingialehkai FIFA World Cup naga Group H hapreng ka Spain kabre ga lado osnam arajar shipeu Persia ega Cabo Verde kabre ga ri ga bayo banrung nengkong sya ga Jingialehkai FIFA World Cup hawangi phai sya ga Jingialehkai haka kela step ka Jingialehkai ka long Iakhaid wala ga Cabo Verde kala sya nyon tenge wala ga Cabo Verde kala sya nyon bha ka Spain Henry Jingialehkai juga Spain gi klem la ban thep gol hagba Baroh Tylli gi ken hun gi Iakhaid klem la ban penki jar hadu bokot ka kela step habangi phai pat sya ka kela met ka Jingialehkai ka nek kumju wala ka Spain kala seimadan yo yamal haga minit ka banyau phewei Henry klem la ban thau perthei haga bagi defend jonga Cabo Verde ki scam kum ka kenro bad hadu bokot ka Jingialehkai wala ka Jingialehkai ka jem shiliang Henry omdan kinong job haga ba Baroh Tylli ki kenhon ki klem la ban ki jar baleng bagan ka Jingialehkai kala pen keben ya girang Jingialehkai bat kinong kersian jong ka Cabo Verde haga ba kala yo ban khor poin nengkong haga Jingialehkai FIFA World Cup bad kala pen berniau pat ya kinong kersian bad ki player jong ka Spain leng bagan ka Jingialehkai haga Jingialehkai na group G hapreng ka Belgium Persia ka Egypt bad gane ka deru ka sen ka nengkong bagine ki Tylli ki ri ki akan do ka Jingialehkai FIFA World Cup bad haga ne ka Sngi ka deru ka Sngi kha jong urang Jingialehkai bakan sai ka Egypt Muhammad Salah habangi phai sya ga Jingialehkai haka minit ka ba arpeu ka Egypt kala yo ban tap ya gol ka banengkong haga ne Jingialehkai leng bau ashur badai lama ga shigol ka Egypt ka tam haga kela step da shigul lanot wala girang Jingialehkai juga Belgium kila treishitom ban yo tap ya gol pen Iakhaid Henry ki klem la ban pen urlong hadu bokot ka kela step habangi phai pat sya ga kela mit girang Jingialehkai juga Belgium ki klem du jingkermen kila nyon teng badai haka minit ka ban riu pheu riu hadin ga jing mai bandan ulukaku ka Belgium kali yo ban tap ya gol pen Iakhaid leng ba ka gol badai lama ga gol hadu bokot ka Jingialehkai Baroh Tylli ki ken hun ki Iakhaid da marshi gol haga Jingialehkai na group H hapreng ka Uruguay Persia ka Saudi Arabia aba phai syang na Jingialehkai ka kela step ka Saudi Arabia kali yo ban penki jar nengkong haga minit ka basau phewei leng bau al amri badai lama ga gol ka Saudi Arabia katam haga kela step na shigul lanot aba phai pat sya ka kela met ka Jingialehkai ka nek kumchu Henry day haga minit ka ba pheu ka Uruguay kala yo ban tap ya gol pen Iakhaid leng bau araujo bad leng ba ga gol hadu bokot ka Jingialehkai Baroh Tylli ki ken hun ki Iakhaid da marshi gol haga Jingialehkai na group G hapreng ka Iran Persia ka New Zealand aba phai sya ka Jingialehkai ka New Zealand kala yo ban penki jar nengkong tang haga minit ka bahnyau leng bau ilija jas Henry haga minit ka ba lai pheu ar ka Iran kala yo ban tap ya gol pen Iakhaid leng bau ramin bad haga kela mit u ilija jas ule yo biang ban tap ya gol ka ba ar naga banta ka New Zealand bad gane ka deru ka gol ka ba ar jung u haga ne Jingialehkai Henry haga minit ka ban riu pheu sau ka Iran kala yo biang ban tap ya gol pen Iakhaid leng bau Muhammad bahebi bad hadu bukut ka Jingialehkai Baroh Tylli ken hun ki Iakhaid da mar ar gol